Kutumba Surakshya Parishad KSP ka seng ki Hindu kala Dawa bat aipor shipho seng ya ka Sorkar Meghalaya bahkan plie biang no ya ka krem Mawjymbuin na ka bynta ka jinglehniam ki Hindu. Kini ka seng kala Byrngem ru ban pakhang ya baroh ki surok ba kongsan kiba Meghalaya ba kynthup ya ka Jorabat ba marjan ka Guwahati lada kini ka jingdawa jong ki urlong hashuwa ka Khristmas. Ka kenrum kenram halor ka krem Mawjymbuin ha mausenram ka bajangai kumbah 100 kilometer na shedlong kala yaj minta la kattu kat ni benai. Kini ka krem ka donya umausun ubaki Hindu ki ngej baudi ublei shiva. Henry naduk kan rioterik nailar ahra arpsau kedor basnong ka mausun ram kala khangi ka jinglehniam hapok kini ka krem da ka bakado yaki daw baper. Kini ka kam kala poiru sya ka jingbishar jong ka yeng kashari Meghalaya High Court ka bala batha ya ka Sorkar jela bakanya kren baki kinhun baper ha ka banya penbet ya ka kam. Wat hapadeng kani Presiden ka KSP Satya Ranje Bora ulakam baka Sorkar kamshim na le ya kini ka kam. Haba dawa ban plie biang ya jinglehniam ki Hindu hak ni ka caka ula dawa ya ka Sorkar jela ban khanglat ya kinu ki kam ki bamya hap ha saudong jong kani ka krem.